Ka Sarkar jela ha kasi thoding kala penbena ba ka yo delang ka balabu nang na kabentaban pnia ikimar rep kibami na ka jela ka badan parking lot persa anjli sinama kan pli baro henrius ngi nadu kasinengkong kat kumji thu do menteri katnat ka kamrep kamriang ka jela ba bentai dor lingdo ulo ong ba ka tai ka senjam ba kisim ka dai namar ki jur kumju kiso ki dai kimar rep kibam la ban neslam bat put kloi ba dai na kata ka daw la rai ban pli bait no baro shi tayo Madian bangi lawan jengok untuk ketika parking lot opposite Anjali Sinema Hall bat kumju apa Maulong Hat. Hari mengan jengok itu jaka nak bentar bangi ong bangin ailat ya ki nongrap kamtam ya ki wedei bat kini ka bayar di ayo delang ni nong wholesale mah nak bentar ki marap mariang. Hadin bangi la ada biar penbaik bat gila ya shimlang ya karai bat i DC administration ni bro kawai kamtam DC la iwan lang ba nailat ya kini ka yude lang kini wholesale market na mendaki marap mariang kat ko jing sedang bat ke jing ya hakini ki tayo ba ngi labu ka Monday ka Wednesday ka Friday ba Saturday tenrai kini ki sengiru imat isok thu ba jing hot ba ke jing non kam jing nong rap imat kampat biang today na ta ka daw ban kampan sok susu bidai bagi nong rap kenang bagi niyo ban penyai yo bagi ni kamar nama kan ni ki perishable item lada nibu yo ki pod no mo kenang bagi penyai buat wanra haba jaka bagi penhap direct la ban de no ki la ni kim pha no shi wi bagi jaka ko bagi juele ki ni ki nong khai ki jongi dedai na ta daw nakaliang ka jonga lada bi penbait biang mentasngi but EDC bat kumju hina mendaka district administration ni bro kawai hi lai penbaik lang bangin ailat binno bakani kayo wholesale market na kabenta ki nong rep ya ki jur ki kat paki wanra maki bide ki marrep mo involved ki wanra shibon ni pla i untuk pakam tamban ban transport shabar jong state lagi begini mapun ki tredas ki paham ta tingila shim ya karai ba play binno man kasingi nadu singi Monday hadu si saja bakin la ban yedi thiet ban phai kamar khnang ba kan kampan sok ban numerosh khnang ban shai ki nong rap ru pi kam ke ki bakim shai ba pi na ta da nga ban shim ni ban ta ban shai su bakim dei ban dang sungthu bakalan ni shakmat man kasingi nadu pratarek mut nadu kasingi Monday hadu sing saja kila ban yedi ethiet ya kamar ke jong mata ke joki kata ka dei ka benta nak benta ban kampan sok ban penyerap shisha ki nong rap jungi khnang bagin yo bande kamar ka mata joki la shim ni ke senjam ka dei nak benta ngi kwa ban kin tiu ban kampan sok penyerap ki nong rap jungi kata ka dei ka senjam bangi shim ta